kaba nyngkong ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la pynlah ïa ngi ban ïakynduh lang kumne ha kane ka jaka. Ai khublei ïa i chairman ba pynïaid kane ka jyllang bad kumjuh i rangbah shnong jong kane ka dong Jyllienkeng bad kumjuh ïa ki rangbah shnong kiba hap ha kane ka Nongkynrih Pyllun. Khublei ïa ki paralok ki rangbah ba don lang hangne. Kiba la synran lang ïa nga na ka ïing ka ïing ka sem. Ki nongkren kiba dep kren haduh ki Bah Lilan, ki Madurmal, ki Bah Lambing, kiba la shu dep kren. Bad kyrpang ïa phi baroh ki paidbah jong kane ka thaiñ baroh kawei. Ka jingwan ka jong phi hangne ka pynsaid mynsiem ïa nga ma ngan kren. Mar phi tip ba kane ka por ban jied nongmihkhmat thymmai ha kaba ïadei bad ka constituency. Bad ka kamram jong phi ka dei ban bishar, kamram jong phi ka dei ban peit ïa uno pat ban jied. Nga la don ha kane ka jylla hangne, hangne nga tip ba don ka jingkhlad noh iwei i rangbah ha kane ka shnong. Nga pyrshang ban pynkynriah ïa kane ka jylla hangne ka long kaba ka long shitom ïa ka. Wat la don ka jingjia ba ka sngewsih, ngim lah shuh ban banse ban ïaid shakhmat ïa kane ka jylla. Nga ngeit na ka ïing ka NEMSU ngim don ruh ka jingsngew ei ei halor kane ka meeting kaba ngi pynlong mynta. Te to ha kaba ïadei bad kane ka jylla kumba phi la tip dur por palat ba la ïathuh mynne da i Bah Kren Nyngkong Bah Erdelan. Namar ka jingshitom kaba nga ïoh ka la pynkhang lah ïa nga shipor ban mih shakhmat. Bad na lade ruh nga la sngewthuh jingkyrmen haduh katta katta. Ha kaba nga ong ngan leh aïu shuh ïa ka pyrthei haba ngam lah shuh ban kren. Ngam shai shuh ki khmat bad ngam lah shuh ban ïaid. Hynrei namar ka bor jong ka jingïeit jong U Blei pat ha i por ba ym poi pyrkhat u la pynkhiah ïa nga da ka jingïeit ka jong u. Nga la ïoh ban ïeng mynta ka janmiet ha kane ka jaka. Bad nga pyrshang ban sumar lade. Pat hadien nga sngewshait sngewkhlaiñ. Nga la bud ban mih shakhmat ka don ka jingkhuh bad ha ïing haba i mei jong nga i la khlad noh. Te kumta nga la hap sangeh shuwa ïa kane ka jingïaid lynti ka jong nga. Tad hadien nga la dap shi bnai ngi sa shong bad shisien seh ban ïa pyrkhat ïa kane ka kam kaba nga dang don ka jingangnud ban ïaid shakhmat. Ki por la lyngkot eh. Don ki paralok jong nga ki ong, Madang, ba leh phi slem. Ka por ka la lyngkot palat. Nga jubab da ka jingïeit, nga ong ki paralok jong nga kiba skhem ki nang leh, ki nang ai ka jingkyrshan ïa nga. Hynrei kiba synjor mo, ngam lah ïa ban bat sah. Namar kiba ha ka politics ngi long mynta. Ngim lah ba u ïoh ha ka politics ym don uno uno u nongshun uba ïashun sah. Bad ym don uno uno u paralok uba ïaieit sah. Te kata ngi hap ban pdiang, ka long shisha kata. Te nga ïeng hangne kum u candidate jong ka UDP uba na ka symbol jong ka bom. Haba ka party ka la pynshait ha nga ïa ka ticket, nga dei u sitting MDC. Nga la pyrshang ban ïakren lada ki dang don ki lad lynti mo. Lada ki dang don kiwei pat candidate kiba kham bit kham ïeit biang, nga kloi ban ai, ngam dei u briew uba kwah bor. Ngam dei u briew uba don kata ka mynsiem ban kam trai kam nang ti ïa kane ka kam. Kaba dei ka kam ban shakri u paidbah, ka kam kaban ïarap u paidbah. Nga tip ba ka dei ka kam kaba khia haduh katta katta, kaba eh haduh katta katta. Tang ki briew kiba don ka mynsiem kaba kylluid, Ki mynsiem kiba don ka jingïaishah bad ki briew kiba don ka mynsiem ka jingsngewdon ki lah ban kit ban bah ïa kane ka lyngkor. Te kumta nga la mad ïa kane ha ka jingai jingkyrshan ka jong phi, ha ka jingpynjop jong phi paidbah. Nga da kwah ban leh bha lut ïa kiei kiei baroh. Lada nga lah, hynrei ka long shitom haduh katta katta. Namar ba ka District Council ka dei ka jaka ym ban ai scheme, ym ban ai ki lad pynroi, hynrei ka dei ka jaka kaba ngin ïa saiñdur na bynta ka ïap ka im jong ka ri bad ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi. Kumta nga ruh nga sngew ba ngi donkam ban don ka mynsiem ba ïaishah bad ka mynsiem jong ka jingïeit, khnang ba ki kam kiba ngi saiñdur kin long ba bit ba biang na bynta ka jingsngain ïa ka lawei jong ka jaitbynriew ba ïeit ka jong ngi. Nga pyrshang ban pyni ïa ka jingïajan, ïa ka jingïalong paralok lut ïa baroh ki MDC. Ngi mihkhmat na bynta kaei? Ngi mihkhmat na bynta u paidbah ba ïeit jong ngi. Ngim dei ban ïakynduh kti, ngim dei ban ïakynduh, ngim dei ban ïakynduh para ma ngi. Hynrei ngi dei ban ïeng skhem kawei ban ïa saiñdur kumno pat ban pynbha ïa la ka ri ka jong ngi. Hynrei namar ka dei ka politik, bun sien ki shim ba ha politik shym ju don jingïatylli. Ha politik ngin ïakren, ngin ïakynthoh katba mon. Hynrei ha nga nga ong, ka jingkynthoh bun sien ka ïalam sha jngai bah jong ka jingïatylli. Kan ym wanrah lano lano ruh ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi donkam ïa ka jingsngewdon, ngi donkam ïa ka jingïamap markylliang. Ngi donkam ban pling haba ngi shem ba don ki jingbakla. Te kumta nga pyrshang ban ïatei bad para MDC hangtei. Nga sngew baroh kum la ong mynne, ba kiei kiba nga ai jingmut, bun sien ki para MDC ki pdiang na bynta ban ïatei lang na bynta ka jingbit jingbiang jong ka jaitbynriew bad jong ka council hi baroh kawei. La kren na Bah Numal, mo, nga kham kynmaw shuh ïa kaei kaba Bah Numal u ong. Ki don ki jingduna kam kiba ka jingïadei jong ka Bah Numal. Bad nga shim naduh kum uwei u dieng seh bilat ba skhem. Mo, ba skhem. Uba ïaineh ka nongrim. Nga la kynduh ba la tei lang ha ka kam politics naduh. U long u rangbah uba skhem, u bym ju kynriah. Nga sngew haba nang mad i. Bad ruh kyntien ba i ong ma i, i pdiang ïa kano kano ka jingleh isynei lane ka jingleh babha jong no jong no, ba im lah ban klet. Bad i ruh i ong ba ngam lah ban siew kylliang ïa ka jingleh babha jong kiwei. Nga ruh kumjuh nga ong ba haba kino kino paralok la leh bha ïa nga, phi la pynjop ïa nga. Haduh mynta ngam pat lah ban siew ka ram na bynta jong phi. Phi la ai ka jingkyrshan bakla. Ka dang ka ram haduh mynta ngam pat lah ban siew kylliang ïa phi. Tang haba nga leit ban canvass ha ka election, ïano ïano nga ju ong, wat nym haram ïa kaba leh bha ïa phi. Kynmaw ba ka burom jong ka jaitbynriew jong ngi, mo, ka long kaba kordor haduh katta katta. Ym don shuh kat ka burom u Khasi, ka akor u Khasi. Te nga shem ba u Madu Mal u long u briew uba don ïa ka akor kaba ngi ong ka akor u Khasi. Ym shym la kmen lad ïa ka jingleh bha jong no jong no. Hynrei ka pyrthei ka i ma ba mynta, ba bun na pdeng jong ngi ngim kynmaw shuh ïa ki nongleh bha. Te kaei kaba u Madu Mal la kren nga sngew ba ngam ïoh u briew uba skhem bad uba long, uba don da ka mynsiem jong ka jingsngewnguh haba u mad ïa kano ka jingleh bha na kiwei. Haba ïadei pat bad kiwei pat ki bynta kiba ngi kum ki nongïalam ngi mad. Nga sngew ba nga dei ban long uba sngewrit haba ki paidbah ki la pynjop ïa nga. Mano ba rah ban kyntiew kyrdan? Kyntiew kyrdan u paidbah. Nga long MDC lyngba ka jingkyrshan ba rangbah jong phi paidbah. Te na kata ka daw nga long u kham rit ban ïa phi. Ïa nga ki ong lei ban dang ryngkat phi long phi ïa jet kane ne. Te nga ong namar la pynjop u paidbah nga hap long uba rit. Kita ki jinglong jong nga kiba nga sngew ba ngan burom ïa u paidbah. Ba la kren lum ner u Bah Jinglan ba ngam ju thih ding kloi, nga thih mynstep. Kata naduh ba shim ïa ka kam ban long u nongkitkam shnong, ngam ju nang shuh ban thih ding sha. Namar teng nga ïoh phone call 1 baje 2 baje dang ïa ka don ka jingkulmar. Ba nga hap ban mih hi. Lada ngam mih mano pat ban peit ïa kata ka jingkulmar. Te dei te ka daw naduh ba kitkam shnong naduh 2010 ngam ju thih shuh ding kloi, nga thih mynstep. Tad ynda la khie ki briew nga sa thih pat. Kata ka jinglong jong nga. Te hynrei hadien ba nga ïoh pang pat mynta, nga ïaleh ban beh ïa ka por ban thih noh ha ka por ba biang. Bad nga ngeit ruh ba kiwei pat kiba long ba long ma kin ïa shim bynta lang pat ban pynshngaiñ ïa ka shnong ka thaw ba uno uno ruh sniew un ym lah ban leh thombor ha ka dong ka shnong ka jong ngi. Te kane ka janmiet kaba mynta nga wan ha phi ym shuh ban canvass, ngam canvass shuh, phi la pynjop. Phi la ai ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka jingïeit. Nga sngew ba kata ka la biang ïa nga ban sngewthuh ïa phi. Wat la i por ba lyngkot nga la ong ngan leit sha u paidbah ngan sngewthuh. Ba lada U Blei u dang ibit ïa nga, un ïalam ba u ban un ai ïa nga ka jingjop kaba don burom. Te lada um ibit shuh ïa nga, ngan pdiang ïa kaei pat kaba u kwah ïa nga ban leh. Kane ka kam kam dei ka nongkynti nga ong ne. Kam dei kaba ngin ïa shrut ba ngin ïa dait. Hynrei kaba ngin leit sha u paidbah da ka lynti kaba khuid kaba suba ban ïathuh hok. Ym dei ban thok ban shukor. Ym dei ban shu beiñ ban shu kynshi ïa no. Baroh ki candidate kiba ïaleh mynta ka kti ki dei kiba ha ïing, kiba sem, ki paralok, ki parajor ka jong nga. Kiba don kata ka jingangnud ban shakri paidbah. Nga burom ïa ki. Ngam don kano kano ka daw. Bad haba dei ki party bapher bapher ki don, nga sngew ba ngi burom lang ïa ki kumjuh. Nga ïeit la ka jong party, kiwei ruh ki ïeit la ka jong party. Nga ïeit ïa UDP, kiwei pat ki ïeit la ka jong party. Ngi hap ban burom. Ngi hap leit ïa u paidbah da ka jingshisha. Ngam nang ban kdew kti ïa no. Namar nga dei uba pop, uba kham pop. Mo. Te nga hap pynlut lade da kaba nga ïaid da ka lynti kaba beit ban kren tang ïa ki kam la jong. Ym ban kdew kti ïa kiwei. Wat la ïa nga la shah kynthoh. Ki don kiba kynthoh, kiba kynnoh. Ki ong ba u Madang Ryngkat u mih tang ban pynjop ïa kiwei. U Madang Ryngkat u la shah thied. Nga ong ym dei lei. Kren ïa ba mon. Kita kiba kren kin tip hi. Mo, haba kren kiba bakla kin tip ki jingkren bakla. Haba ki kren ki jingshisha kin tip hi haba ki kren ki jingshisha. Nga la rung sha ka party u snem 2009 kum u UDP bad nga leh mynta ruh kum u UDP. Ki jingshah pynbieit kiba bun ïa nga. Ki jingshah tyrwa kiba bun ïa nga. Hynrei nga ong kham kor ka nongrim ban ïa ka spah. Ngam lah ban ïa pyn ïa ka nongrim kaba ka don tang namar ka spah. Ka spah ka lah ban leit ka lah ban wan. Hynrei ka nongrim kaba nga don, lada nga duh noh, nangno pat ngan ïoh ïa ka. Kata ka nongrim kaba skhem. Kum la ong ba lynti mynne nga la join ha ka seng bhalang ban shakri jaitbynriew naduh ka por nga dang don tang kumba 17 snem. 17 snem eh. Bad i papa jong nga ta ka por da dei i president jong KSU Laitlyngkot. Nga sa ïeit bad kynmaw namar bad kpa bad khun ngi ïatrei na bynta ka kam u paidbah. Te nga la shakri ka bynta na bynta ban shakri paidbah ka la poi 38 snem. Naduh don mo. 38 snem la trei nga kynthai. Shakri paidbah beit. Ju kynmaw ruh ban pyrkhat lade ban kamai spah. Kynmaw beit tang ban shakri paidbah. Bad paralok jong nga ki thait ban ïakren business bad nga. Ngam nang te ban leh business. Bun kiba kwah ban leh business ki phet na nga. Ki jngai na nga. Namar ba myntoi me ïakren ban ryngkat namar business um poi shisha. Te nga sngewtynnat tang bad kita ki paralok pat mo, kiba kwah ban ïakren beit tang ban shakri paidbah, ban ïarap paidbah. Kata ka don ha nga. Te ka por kaba la dei pat mo, ba ngan wan sha phi da kaba nga ong ba nga mih sha khmat mynta ban pynsngew ïa phi. Dei ma phi ban bishar, nga tharai ïa nga phi tip kham bha. Don kaba ïeit bad don ruh pat kiba shun ka jingbriew la kumta. Hynrei ngam don pat ban pynhai kylliang na kaba sniew ïa kino kino kaba sniew. Ha kata ki por ki dang don sha Shillong, nga wan shnong, bun ba ki tieng ïa nga. Don ba tieng ruh ïa nga, wat ba hiang ki tieng. Nga shah kylli balei tieng ïa nga. Ba phi dei u long kumta kumta. Nga ong ma, ngam dei u briew ba ïaleh pyrshah ïa ka jaitbynriew. Nga para doh para snam ngam ju don daw. Ngam pat ju don daw para Khasi, ban ong ba ïa kynroi ban ïa shoh.